ka jingmi madan ki nongri jingri bat ka jingbom don ka jingsung thu jingmut apdeng jongki kakta ya kakam ka jongki namar na kakam ka baki dei ban khmi halasem ki hab ban mi penban surong na ka jingmi ka te ka jingkan an ka balak taru ya ki nongri jingri kum ki barisiar risnyang ki bana ka snong mawreng kaneng kala penlong sendon yu soldar ka te ka snong uba Peter Joseph Lawai ban mi syakmat ban penram jur ya ka sorkar ubala ong ba kini kimi na ka daw ba ka sorkar jala kam thaw ya ki lat kilanti hakaji kedu bat unong lum kubor hakatayo baladap ha office trekam kasnong maurung keneng uba Peter ula keno ba ka jinglait lan ki jingri banlong ki dobam kum ka masi ka snyang ka siar newat ka moitru ka jingkeno ka longbet sak sarkar ba ka dei ban sim ka jingit khli om shak nongri jingri ne ki nong salando na sabar ban thaw ki jingklumar ulabu ru ka jingkli ba sha e kita ki checking point ban khanra ya ka jingrung ki mar ba mardi shapo ka jala hanrei ka jingdon kita ki dalal basim kabu ban pendrung tu kumbal haski langba ki khubor bala judon ki riudon kti ban sim pisa ban pendrung tu dak ba khrong pisa hadu laipo ne saupo hajar ka balong penban ka jingkhnyot ikipai ba namar ka jing ai lai loi ka sarkar ki bat kawanra ka jing e so pai ba ka government ka pathau di juklomar ka government ka di ka bachimi jingkle kata orang kalau study bagi tu berkhot jadi government mesti jikle jina da government ka shimi jikle boleh kan mi kita kena orang boleh kan mi kita ki beri national segi bandan situ gebenta boleh kan mi kita kena region ni boleh wan kita kena supply nabar ban ya thau diploma nang tu ban harung kita kesian nabar supaya jelal jo kata government ka bandan ki jikle ban jingkli ka mi susu menta sei kita ki checking point je ko sarkar ban check ya ki marba mardi ki barung apa ke jela makalia sei kita ki checking point sei kita ki officer juga tu veterinary ki doktor ni sei kita ki police ki ban check ban page ban examine ban check itu ki merat ki bandung ki DNM ki bala along verified certified ki belum ba fit ban pam apa ke jela atau ke sarkar ka ai kita ka do apa ke poiba on bam apa jela makalia ka do kabolong kejing mai ke ko ikya kador ka barang kamut upai ba lingba kan kejing bom sim kya sarkar lingba kejing lek kaput ke veterinary department lingba ki minister veterinary department ila ban ong kejing lek kaput kejing ka long ba ki ai ka bi upai ba ko jila maklia lingba ka do ka bom sngan mengibam ba kador kabolong kaput upai ba long kador chung masi kador snya kador sia kata kadika ka veterinary department minister veterinary government brokoi ya ba sim bi kle ya kan ke bentah kata kadi mo sobot ong naklang ko musnar snong abang pe kini jinja berkhai boleh mi kini jinja sei ja kita ki checking point sei ja kita ki beri ban pe kini bentah boleh hammi de unong rap atau udan metas bu pli ban hammi surap kata di kawi jingkeli mo khab bu sarkar akwa lengba kini kala batar kebo jipi pile pri tokit minister veterinary department by government maka ban cuba ban franchise poi ba nasional juga celah kadok ka bakum ngi baham bakador ka bakum ngi yo tadi ka wei ka bakum semua ban ong de ka por bat susu ngakwa ro mengni bakani ke jinglong jingman jikini ke jingrung susu ke jingma jing khoi kya pai ba om tang ka do sia lese matang i batang ka do sia ba cumi na ka por kata ka jingsim live po hajar sau po hajar i lese ding ba klap te ka bor jupi ke mi baki news kren kene bang i baki news baka dengan sim kabu chong kita ki dalal ni mono kita ki high level ngala bi ong happy highway mono kti kene kita ki hapan cuba copai ba menta ban sim kita kador bang pelai tu ikini ki mar ki menta ki buan nabar ban khnyot upai ba ka bak sokar ka pelai lelut yaki bomdar ji tek lakam umdar ki jingkem umdar ki jingset umdar ki jinglek kno cup stom ini ki boleh ini kambian ban khnyot upai ba po jela umdan mono ban kran ngene ki jing shisha umdan political party umdan government ban kran ngene ki pak yukondo kajing pertak syukut tangai ikut kebor tang social media hari ke action umdan mesin ya kan gitu ya Shushu lakno ru ba ka jingbu iki jaka lumthop iki mrat ne livestock daki dalar laki surok ba kum ka bernihat so karbam sning shillong bypass khanapara ba hatu kidai ka don license em bat ki he sarkar na riboy district kata nadu DC SP ki officer ka veterinary kidai ban jubab ba manu ban kti ban eyeball ban bu livestock penya yo yakado daki dalar hakum kitai ki jaka tang kwa menong ba ina do ke jingrung tu ke masi ke jingrung tu kini ki moy nang ta mata ki snyang teng ngapoi ci benta ci gribhoi kompo bernihat ngi gitu ki livestock ki cika stok itu ki merat ki babon nang tangi i kompo sning itu ki shelong bypass nang tangi i kompo ki tanjerang so
kerbam nak gitu ki iras tu bodon itu kalau stop itu berfer ke jing keliman mi mentah tu itu kali lesen em bat manu bakok biki berkendan bat manu bodon keti gitu udisi juga pada distrik habun jubab SP pada distrik habun jubab ya kini kementah witri department habun jubab manu ba sponsor gitu bat manu ba ai jekari gitu bat manu defend gitu manu ba dai gitu bat manu ba lari gitu bendan bat atu gitu gidan lengba ke belong legal na illegal bat atu ke betin depan kala itu iki bat manu ba ibon bat manu bala notify iki baki la ban bu kumi gitu ki kam bat kabenta kam tam kenapa ra kabak jing bu bentuk stok itu ki merat pi haban ya ikum kendon cikan batu kendon em kita ki SOP ki babiang ba government kelabo ki jing stok iki merat jing bu iki merat ki jing ru iki merat pok jelah kedua kemut mentah per katang kuat nak kalian speaker media bapin kle batokit kendang lut ikini borok hai ikwa supun i kini kikam number kikam coba pok jelah cingi berkendang lut borok hai nak kalian sama sedang ai jing kersan sispa Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya